Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kyntu National Youth Front HNYF Nong Thamai Circle kala Kyntu yo Kontraktor bopen Trei ka Surok na Mawlynrei-Assembly bathamai ha Mawdiang bo unsim khia ban Shna Pynbha yaki Bynta balatua khndo khnang banyada na kinu gijing ma yaki nong leit nong wan. Hadian baliok pedang ya kijing ujor na Pynbha ha kasi tarik unai tung araja arpun rio ka sengkala leit banjurep ya ka Surok badlap bagajing tua khndo hakikat tu kat ne ki Bynta jogate ka Surok kala ban bojing ma ya ka leit kawan jong ki Pynbha lara omsim khia ban Pynbha nok loy. Habakran sikilat pathai kubor usam lakit bokring klam u president ulaong bawat la kajing pentrei ya ka Surok kadang ya chakman Mawlynrei u kontraktor udai ban pet ngor bha ya ka jinglong jingman jo ka Surok bat ban maramat bat ban Shna Pynbha ya ki Bynta balatua khndo. Ulaong ru bagajing pentrei ka babiang bat ka badan ka jingget kli kan ya da ya ki nong leit nong wan na kinu jingja basosi hadian habot bat kan pentikana ru ba ka Surok kan long ka baskem bat ka basngan ban pendan kam da ki Pynbha. Ngilawan banjurep ya kani ke Surok kabadang dan hapadang kejing pentrei na ni na po Mawlynrei satai sya banmi satai sya po assembly satai te ngilap ba kadan kejing tua ti harom ka jing tua rok lahe hi te ngikerpat ya uni u kontraktor kumbang itep u batrei ru ya kani ru udai hi parado prasnam jongi te ngikerpat ya uni u kontraktor ba on kombo wanra ya ka skim kebenlong kejing mentoy na kabanta u Pynbha bakin sok ki Pynbha ki parathan jungi bapan kam ikan ke Surok tingi kwa ba ondan kata kamensiam perkhat na kabanta hi ki nok sok snong jongi te bakhnang bakan lak khoi menta kadan kejing tua thi ya menta kim pap nan kam kampat dan kejing ja ka basusi kejing mensau kana ru te yo kawan pat la sai kejing mensau anda kilak panan kam ki Pynbha ini ke Surok ni syukur pat yo ni u kontraktor ba yo ani ka kam ba undan kata kamensiam jisngong ba ngi menta kum ka baja syapo penuslaro ki breu ki dan ki bayap kano ka long yang hatu ka dap kamensiam basusi te ngi kerpat yo kontraktor baterai kani ba ulai i kanuksa ba sya ngim kwa bakan wanja ya ki breu ki bayang hang ni po Mawlynrei satai syapo assembly te tang kata hingi kwa ba kum ubadai u parado prasnam jongi tingi ikwa ra ba uni undan kata kamensiam perkhat na benta parado prasnam jongi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya